Ka Hynñiewtrep Petroleum Workers Union ka la kyntu ïa ka North East Petroleum Mazdoor Union ban weng noh ïa ka strike lane ka jingïakhih jong ka ban wanrah umphniang shapoh jylla Meghalaya. Kaba ong kane ka ktah shibun ïa ki paidbah khamtam eh kum kane ka aïom lane ka por ba ki paidbah ki leh ka ban Christmas. Kane ka long kum ka jingïathuh jong u General Secretary jong ka seng ha ka jingkren u Sangot U Pyrta. Pat ïa ka union ba ka dei ban weng noh shuwa withdraw ïa ka strike te. Namar ba mynta ka dang dei ka por mynta ka long mo. Ka dei ka por Christmas, ïa u hot ka long kam ïahap ka long ba por long teng teng ka lah ban wanrah ka jingïasngewpher niam ruh te. Kam leh jong ki. Te ngi ong ngim sngew ïahap na ka liang jong ngi. Bad kawei ruh haba ïadei bad katu ka issue jong katu kaba kiba shah kem mynta dang don hapoh ka judicial inquiry te ngi ngim kwah te ban ong ban ïa long aïu ïa ka judicial. Ngi kwah ba ka aiñ ka ñiah la ka jong ka jingïoh kein. Te nga ïa kren bad u General Secretary jong katu ka union hapoh Assam. Te u ong ïa nga u ong ba lashai meeting, lashai mynne ki don meeting mynne. Te. Te lashai ki don meeting bad DC Nongpoh. Te u ong ïa nga kaba haba phi ai da ka shithi na ka liang union ngi pdiang ïa kata ki ong ta kein. Te nga shu kwah lem ïa phi kan sa ai copy lem ïa phi kan send WhatsApp long ong. Send, send, send mynta, ha, ta, ta. Phi long pynïoh pynmih lem phi kan. Ha, ta. Kan long ka jingïoh namar ki paidbah mo. Ki nym ïa long panic. Ha, ta, ta, ta. Ta, ta, khublei mo, nga sa send ta, ta, mo. Ta, ta. Ta, khublei ta, ha, ta.